Narumpayu Neoskum, ka channel daki padba, ka Brill Neotarp. Uklido jang ka RSS Mohan Bhagwat uloong hakini kisngi babarok kinang India kidai bandan marlaingut kikun kenang ban biang kata ka jingbon pa hapok kari habakren hakajing yalang kabalai sngi ha New Delhi Bhagwat uloong halor ki babon ki phang bakantop ya ka jing ya dai ka RSS bat ka BJP ka an ka bathamai ban penher shuki ya ki menteri ka education policy bat ki wai uloong shu baka population policy kabat terwa kumba arpoin wei ngut ki khun bat ru ka jingdan kanika arpoin wei man laka laingut ki khun kumta kan dan kam ru ka jing pentikna ba dei bandan laingut ki khun haka wei kalong yeng shu uloong ru badan kam ban pej ya ka jingbon ki breu bat ru ban pej ru ya ka jingdap changki kumju Bhagwat uloong ru ba ka jingbon ki breu kalaki ubha barok ki jai ben reu bat ukijat nyam kat ba ka jingbon ki Hindu kala nang hiarpat hapo jang kanikari